phew tylli ki snem ha ka jingïaid lynti, ngi ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don hapdeng ka tieng ka smit. Mo, ngi don hapdeng ka jong ka tieng ka smit. Balei? Namar ba kam don kata ka synshar ka khadar kaba beit, kaba biang, kaba khuid, kaba suba. Ka jylla ka jong ngi ka dei ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang. Da phi ong ka mariang, lada phi ong ki kren, ki kroh, ki mar poh khyndew, kum ka jaitbynriew ngim dei ban long kiba kyrduh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kumba ka long mynta, kiba duk ki la nang duk, kata katba kiba riewspah pat ki la nang riewspah. Daw ba ïa ngi ba ngin hiar arsut, namar ngim tip ba ka lynti kaban weng ïa ka jingeh ka jong ngi, lane ka lynti kaban ïalam ïa ngi sha ka lawei kaba phyrnai, kaba shngaiñ, kaba bha, ka dei beit tang ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah baieit, nga kwah ban ong hangne, kynmaw kata ka jingong ba ka politics kaba jakhlia ka dei tang ka ktien kaba shu pynthame ïa ki paidbah. Ba ym ai lad ba u paidbah un sngewthuh ba ka synshar khadar ka long kaba donkam, ba u paidbah un leh sting ha kaba dei ba ka kam ban jied nongmihkhmat. Ka dei tang kata ka daw ba kaba pynlong ïa ki ba kin pynthame ïa u paidbah. Hynrei kynmaw, ai ba ngi ngin tip ba ka politics lane kata ka synshar ka khadar ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ka dei ka saiñdur ka jong U Blei ba kan don ka synshar ka khadar. Hato lah mo hangne hapoh shnong Umkiang ban ym don dorbar shnong, ban ym don nongïalam shnong, rangbah shnong, lane kita ki nongïakit ki nongïabah ïa ka shnong ka thaw? Shano kan poi ka shnong ka jong ngi lada ngim don kata ka dorbar shnong? Kane ka dei ka saiñdur kaba U Blei u la buh ba kan don kata ka bor. Ba lada U Blei u la saiñdur ïa kata ka bor lane kata ka politics, u kwah ba kan long kaba khuid, u kwah ba kan long kata kaba suba, kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Namar kata ka daw lada kine kiba la long Khristan, lada phi shah ïa nga ba ngan sap tang katto katne tylli ki dkhot na ka Baibl ban pynskhem ïa kaei kaba ngi ngi kren. Lada phi pule ïa ka Baibl, phi pule ïa ka kitab Exodus, lada phi pule ïa ka kitab Deuteronomy, lada phi pule ïa ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Kolosai, sha u Timothy, phin lap ba pleng kata ka politics kam dei kaba jakhlia lane kam dei kaba jaboh. Ka dei kaba kyntang. U Moses u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Kam dei ba u Moses u leh da la ka jong ka jingstad briew ka jong u. U Moses u sngap ïa kaei kaba U Blei u bthah ïa u. U Blei u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Lyngba u Moses u ong kumno, da phi pule na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19, 20, wat lada phi pule na ka kitab Exodus kaba 23 ka lynnong, phin lap hangto. Moses u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Me wat ñiew shiliang khmat. Me wat bamsap. Naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok hi men shakri. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ki nongsynshar ba kin long ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingshisha. Kata ka dei ka jingshisha kaba khlaw. Na ka nongkyrshan VPP, ka pisa ka ïashim, ka vote kam ïathep. Ong sa ki paidbah, ngi ngim ju sngewbit. Namar Bah Ardent u ong shim beit haba ai pisa, tangba ka vote ka haw prah da ka maw. Kata ka la rung. Tangba nga ong wat ju leit pan pisa. Wat ju leit pan hi te em. Haba ai ong khublei shibun, ka vote te em. Balei phin pynjam daw ïa lade, phin shah thied 500, 1000. Lada thied 1 lak ruh kynmaw, pynshong nongrim, kan dang long tang katno, naya katno tyngka. Donkam ban sngewthuh. Ki paidbah ki la sngewthuh ba ki donkam ïa ki nongïalam, ïa ka party kaba shngaiñ. Namar kata ki la jied ba ki la ïeh ïa ka pisa. Ka Mawlai ka la jop don burom. Ha Mawlai ruh ka jingpyndonkam pisa ka jur. Ha North ruh ka jur. Hapoh Mawryngkneng tangba kaba kham shyrkhei tam ka dei ha Nongkrem constituency. Kat haduh baroh baroh ki la ïa tieng ïa nga. Ïoh nga rem. Ani la i ma, hynrei khyndiat ruh ngam don ka jingkhuslai namar balei nga tip ba U Blei u la dep ban jubab ïa ka jingduwai ka jong nga. Nga la dep ban duwai, nga la ïasaid ba U Blei naduh 2018, 19, 20, 21, U Blei u la dep ban jubab. Nga rai dei ba U Blei u la dep ban jubab. Hynrei hadien ba nga rem nga ruh nga la sngewthait kum u briew. Nga la noh mynsiem, nga ong imat la i eh imat. Mo, nga la jop MLA 10 snem, nga la pyrshang ban leh, nga la pyrshang ban kren ïa kaba bha, hynrei nga rem pynban.